Kaseng HYC riboisep ngi hapo ka jingelam jong usamla RC thank you. Lengba jong kene ko khubor hadin bakilawan banbu ya ka jing ujor hapatar khma police outpost halor ka jingja shale be ijot badru ka badan ka jingduna hakibor perkhan. Kene ka jingja kalaja haka arpulai terik upnai me arajar arpuwei haka por kumbal lai siteng janmit haka senong nong birlum. Haka bayi day bat kene ka jingja nakaliang jong kikmi kikpa gilalej banbu daga ejahar persya yau te resume kabu yau bala tip kerteng kumu motion tron ubala don arp arsnem karta. Ya kene ka ejahar la kersian lang daki borsenong jong kasenong umsong bat daga jing kersian lang ru jong kaseng HYC na riboy semngi. Nah kalian ka junga ngapin pawa sungu eki gina preseng mbahalang kibalayawan senran lang ini harne kesini. Hat nidon mentah po kane ka police outpost yang patar ma police outpost bat rekat ka FIR ka bangiron ra. Ti ka FIR ka bangiron ra ka dehin na ka benta ikam jago ibang ngimsong la ban priang haka imlang ka salang berta kadai kajingsha le ben kajingsha le bijat ibeiru ikna iba dang dan ha pedang kajing sitom iba don kajing duna hakibor perkat te nakaliang kajonga ngakentu ya kibor kibahalor kantam ya piru kisang bahalang kibaya trilang kibaya don lang kibaya senran lang bafin ya snok tilang ba kene kajingja kanum yaija kha lane kanum yaija su ngalak banong da kajingnya trilang ka jongpi kumjuru ya ki department ki welfare jong ka sorkar kum ka social welfare ba finsin kia ene kam ba haju kapor ba lakum no ba kum kine ki jaikam dei ban ai jamin mardor ya ki breu ki bale ya kum kene kai jaikam te haju kapor ngaken turu ya officer in charge jong kapathar police outpost nomor ba mentrak ni ngimsimla ban yekendu ya henry ni kendu ki staff jong ki balai trisitom hi ki balai snok tilang hi rangkat bat ni kejuman jungi sini kalau kadang kawi kejingja kapal aja hapo ka song haka arfai trik ngadi siblay ke baladap ba kita kalau ba adon iwi hybrid ba sha le ben sha le bijon hawi u lunar u ba kerteng u mesentron u bana senong nang berlum bana lang jungi kum kanyo tribute council habang yo jungtip halor jong ni kasing sha le ben kasing sha le bejot ini hybrid khamtam ini hybrid ide ibadang po kerta bat hage juga por ka sosik bertertib kalong ba ini hybrid ide ibadon ka jingduna ha ka bor perkhat ha ka bor perdang ten martana yang jungkum kanyo tri usil la simkhya hang ya kene kam bat ngilai kenduru bat urang ba snong jong ka snong umsong halor jong ne kam bat nalang jung uru sokmen ba la simkhya ilor kam rangkat bat ka snong hi baro kowe bat menta nalang jong ka snong bat rangkat ba urang ba snong kila penpoi ya kene kam sha ka bor jong ka an kamut kila po sya po ka apus patar khma bat mentana yang jong ka bor jong ka an kille ya ka ben kam hari ga sin yang jingkum kanyo tribute council ngimsyam yo bani kendu bat officer in charge jong ka patar khma apus hari ngile kendu bat ki staff ki jong ki badan hapo jong ka ka office ngila dawai na kiru ba ki dei ban simkhya ya ne kam bat hage juga porlo ngi dawai ki bor jong ka an ba kim dei ban ai jamin ya kum kini ki briu balai namar bala dengan ajiman kum di kibriu nakan nangeja nakawai kapor syakawai kapor nakawai kapor ka jingsha le ben ka jingsha ban ben jongki kente ki khna khamtam e aka jaka ka bege ejum baru sikutang ikran sikawai ki jaka ki balong siki khapsor hanre ka basusi kalong kane ka jing sha le ben ka jing ban ben ki te khna ka rung wat siki snong kendang ru kane ka penlong ya ki snong ki thau ya ki kente ki khna banting ban smith ban mi nalasnong ban lei sagi jong kam jong tanah yang jong ka trip council gi dawa ki bor jong ka an ba kim dei ban ailat ya kum kini ki breu ba ki dei ban penstom dag batang e khamtam e ba ini hybrid ide ibadang po karta kum tanah yang jong gi dawa bat ngenang bodin ru ini kam ba kan long ka ba siso ba ka ini hybrid in yo ya ka hok ka jong kumba ila sha lebeng haune u breu ba penjot wat ya ka jinglong kerpang jong iru ka ba mangikum ki
ki khun khasi khara gi nyeu kerpang bat hagi juga poru ka jing kerpat ka jonga kalong ya ki wipat ki ba syamlalot ki ba syak ban beng ba kimdi benting ba kidi ben mi syakmat ba kidi ben pentip khanang ba na lang jingi kum ka sang rekat ba ki bor jong ka ain ru gin simkhya ba kanam jasu ya kene kakam